Hadin ki khubor halor ka jingdon ki katto katne ki banya arsaka ki bakamai bia nya nong ba shlong klam ka jingyo jing tip ni jing itho no district transport officer ki East Khasi Hills haka khandre trik luber arja arpusaw ka kunhon ki nong nya private arsaka ki ba imja daga ni ka kam ka bala tip kum ka right to serve ka bala lam khmat do samla ki nong kunri kumu president kala penlong daga jingyalang habaya dei bot ka ni ka mat hapo madan malki Habakran sikilat pathai khubor na kalyang jong samla ke nong kunri ulaang. Ban nado ningkong ka kunhon kamdei ka badan bat karapido ne kanu ka kunhon. Nreki dei ki bakamai dalade hi simen. Ulaang ba hadu menta ki don kumbal lais pa tame e hakani ka kunhon. Nreki bampat yo e ka jingbet ne ji tho namar ka jingbam sim khiahi dei na kalyang ka sarkar wat hadin ka jingpan permit ka balong nado usnam maladab. Nalor kata ulaang ru baka kunhon kan yat pet chikman ban kamai kum kinong kamai arsaka simen. Nakalyang jungi mentasi kot ikan ka jingalang halor ka isu ko ba ngi de nakalyang jungi ngi de kini ki bakamai arsaka by taxi te nakalyang jungi ngi laai jingtho sha ka sarkar te nadu last year kad ba ka sarkar kapsum na reply ngi halor jungi ta jingtho te kad ba menta na po DTO transport department kila pelaj ka permit te halor jong ka permit anak nangi ki members baro ki bai kamai kendalism te ki ong ba ngin haban asit bat ki wi ki company te nakalyang jungi katuka points an order ka bangila ai po transport minister ngin ong ba nakalyang jungi kwa bangin insim ka permit ngin siu ka permit ba ka tax ling ba jong ka government ngin om kwa ban late ling ba jong kinu ki company te nakalyang jungi takatahi but ngikwa namar ba ngin long individually but self benefits kata hina kalang halo jong kata ngingim di ki bakamay rapido ngingim di bakamay dagi skuti jong la disimat takadaw ngin sayang offline ro nama bali bangi kamay da ka skuti ka jong la jong ngi commute ling ba jong nu apps nama bali kani ka di kalat ka kam bayo kam yo jam jong khana samla baro te halo jong kata teng ngim don ni halo jong tau app jong rapido ni jong kinu ngim don ni takadaw ngiyeng ti jat la jong main kamay kemat haduk mentapi na kalian jupi kemat ke kidai ki offline ngini ki offline riders tambah halo jong kataro ngila ai ki tu ki points and order ko mangalaong ya ka sarkar bangin sim ya ki permit alis nginyo identify nginyo ki kenja identify ba kanang makan suk kali kawan di customer haduk menta ka nongot kia dan seha kene ka haduk menta tengidon kumba lais pa tam ngimna ban batai exact ngidon kumba kumta lais pa tam kini ki ba kamai ya asyaka ki la register nam le se kadan nam data mahdu menta te kampat dun kanu ka jing register ngi kamai be kum to ki takadaw namar ba ka jing bom register ka de ha ka jing bom sim kit clear ka sarkar halo jong ka jing thok ka bangila ai man kini i bagi om ba kin kum go to ka Z 24/7 dai ko to ka dai ka company ka ba na ko jila ka bala itu da ka sarkar jila ka ba ai transport hato pin let's say da ka sarkar ka sim bi an yu dai ban sim ban kamai tifin register ne ambat kini let's say halor jong kata te ngi ngila ong hi ba hakati ki points la don gi bon gi points ki bangila ai ba namar jongi namar kini ki ba kamai kamde ka ba kamai kalong nganong kamlong kum ki taxi sto ti takadaw kalong ka sim jing ba hingi bangin kamai sabat kiwi ki company ladangi siu ka permit ba ka tax sa sarkar ngi hapan siu sai gitu ki apps nama gitu ki sim part right te kalong ka sim jing nama ka jingyo jingkot lu kamdei ka babyang te halo jong kata ka bomot ba khamtam ngidi ki two wheelers riders ki bike taxi ngina kamai ha por slap nginyo kamai kanno te khamtam halo kata ro sa por telang nginyo kamai tang ano trip tangon pendap yu ile diru kamlong ka basok kan te nakalyang jungi hi baro te ka menjor ka bamenta kalai ba ngi kwa ba individually ngim kwa bangin bat kini kino kan pila sim juga non naga government berkamai pan kajingbit kata kan kajingbit te namar bangi ada pai gitu ki nadu lasya ngila ada pai gitu ki points an order ki jongi kabakari ka sarkar kampat ajingbit yangi te ngin le kumno habangim don kam don jam te kan ni kadi kala yo kam jam yangi khana baro kejumenjur ke pemerintah singi ke bami nang ni kadi ke ba ngimut bani kendo yang next week ya transport minister berumpuram jongi te halo jong gitu ki points an order ki bangla ai ki bakar reply kam padyo
Di katahi next week. Tifnle menta ba fun pat yo ban yo kendu le se kila khin bi an je ban kamai tena keleng jong phi phin sange shwa ka kamai ne phin dang continue ban kamai ne Ya kajing ken bian de ngem songi le ban ken bian namar ngem de khana ke bangin tu ni yang nasam nang ne nang tai ka di ka kamai jak po jong isimet ka bangi kamai hi ba imi la jong ti kejan ti ka pementa ngi nakaliang jong i baro ngi menjor bet bangin ya kamai namar ba la dangim kamai ru ngi thiet jikit yang asam ini tidak kayak kalau kayak berjenjang. telada ki pulet le se ki bat yo phi na ban i kat kum ko to ga khubon menen ba mi ba ki pulet ken pik ngor la ne ken chimkia ken bat la pun stomach to ba kamai bi an kum no phin le se Ada ki pulit ki bat tengin ong be baka jing thok ngin ada ai ko sarkar to ka sarkar ka khompat reply ngi tengin le kam no ken habang em don kam don jam tengi haban la dang di man ki khana ki bai di drugs ki bai kum ni om tai ki bang itu ithem ni na sam te ki la ban sim habok an ki ken ni bang em dei te kum kita ni la kan do i parlimen to ko poi dang don parlimen ni la ikan do ya transport secretary ni la kan do ya transport minister ni la kan do ya home minister ni la kan do di deputy ki kai ga le se ka jubak ko to por ki apne phi Pajubab ki siong in sa reply hadin. mentala kat As of now dia kalong ya ka pemerintah kalau ni tak nai balai mo. yang pat yo jubak te fi ong ba fi kamai offline de le se phi kum no ki briu ki itu yo phi ba phi kamai ro pido phi ka don em ka stan be phi yang Jadi macam mana pasal kali jom ini mah lihat cuma pi orang tan pi kuat long individual. Hanggai pada dengan ya pada sum senang kini ki bayang surat makanan ya pemi pada kata rapido. Teh luar kata ba kai bulan pan ong. Kata ngan batang si namar menta kalau long mix up. Ngimtip ki kunoi kena rapido ngimtip ki kunoi kena ke bodon mat ngi ngimtip ki kena jong ki we ki company. Kalau long mix up ngimla wat nong bau ti di kena jongi ngimtip yu di rapido ro. So nakalian jongi hi tengi bakamai nyong bet kong fenet dak skuti ngim ong dak anu ka ayo kan. Jadi saya kum nak kalian jom pi pada kum yakini ba ong nak kata ka kum ka sang jong pi ai lan ni pin an yang kum kata ka kum ka jing itu ya ki lan ka kerteng lan ya ai kenang baki brio kin nak bentip pa kam dei ka rapido lan ya kata ida ka wei pa. Ya kata ya ka pemerintah tak ada nga ba nakaliang jongi hidai ngimpat yo ka approve na po ka government. Teladang ila yo ka bumut ngin sala banjam ki ba bas kamat. Ya ka pemerintah hidai ngin long individually ngin kamai ka long nala ka jong ka simet ka ken. Madu ningkong swa kumlung itu pan kamai arsaka kadai ni ai buram ni rapido mah. Ni kasi ngimpat tip an swa kumlung kamai arsaka lingba jungwan saka rapido ngitip pan kamai arsaka. De ha kapaningkong hi ngi kamai online bat. Dang ila kamai online ski ki briwi. Lalong ki hikai hi ngi kumlung kamai offline. Bapa lamlap teman book you app subhasi libu nga. Aba request ki briwi nang hi panong em. Membansi hapan lagi am kikir ki teh dia suki kata kan kapan ki ba ngin kamai offline mendai tang kata baki peni maki bat kawairu ka rapido company ru ka riat kalong kemarin hayangi bagian siau ki at bon ni dia ngim dap kan dia kambiang yang hayang asam pendap umbi kambasam mentali sayram takadang sapun poi kamai offline tak in kadon ka stan ba fi yang la sa kistan kidan nilapan permission hi niki in charge jongki traffic boper kidan pangipan apo matkan dan apo nang tmai pan madoti Jadi kata permission mesti le yo. ki napo ka tamat hi kisu ong yang to kata teli mendai bakan blok nomor kiru kisu nomor ki badan nakam tu kisu ba ngim de bengitu nding thiam kembala ada ong persen ngi kamai ka hak ban em yel dia kisah Jadi berkador kamu per pihak penbet begini ki. kador hi te ngi suya adjust kum ngi pentam no nakador online malu malakan katukan Dah lor jong kador Nak kadar kum nang ni suntan namal kipon sa BB ha. Mapan kadam. Dah lor jong kata kador ngan batai mga kalau long kador ka iki ka ba ngin asim khindat kham tam ma asim khindat kham tam ya ka taxi nama beli nama ba ngimpak don identify cuma ong kampak don jing itu yangi bangi digi ba kamai asaka ti ya ka pemerintah nama ba ladang ile kumna malki namot pran cubo suppose namot panah malki point nisim sanpuringa ti namal ki point ka jenjar yangi bangin yo setia semot pran tak tahu ngisim sanpuringa
nama balik empat nomor keempat verify tan apa government ini bang ini ki bakamai ondang gila verify bat government inlet up down ni lah yo ki nomor balik ki customer ki passenger ki lah itu ini bang ini ki bakamai ami komisno ai dan ning kong ro ngi kamai individual bet ngi kamai individually ya karai menta ka bang ngi ong bang ini kendu stang next week yo transport minister tengin ya pet pat ya kai ka bangin cycle na tinatakan Terlihat sih nang niya siya pada yuk kita na pada yang jumpi kumpa pila ang mo. Pila kita nang kan nakateng jumpa video ay fat. Amar ki video kumla ban tip am. Ya kay pada ka senjam pension na kalyang jumpi. Nakalyang jungi hiti namar ngiru ngim takadang ong ba ngimpat dan ngimpat long identify te wat yang hang ni para ngamtip no makamay ro pidoro. Sto namar ngimpat identify ra yangi. Dela nak identify ngila itu kan no kena makamay ro pidoro nobody jungi ngila sto. Habatin, pej bahagi ki Sharp Plus F. Ka Plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Sharp Plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka Sharp Plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.